Let's say ka Atoskhana ka ba pau nam tam ha ka perthei kadai ka Atoskhana bala Pyndait ha Cistine Chapel hari Vatican. But kani ka Atoskhana kami tang ha ka por banjit pop. Ha ka jingklat no jong Pope Francis ki Kardinal kin penlong ya ka jinya langba na ka conclave na du nyo tarik ujemang banjit ya ukpa Bakhuid batmai. But bantip ya ka Jingjied ne ka jing bomjit ya upop haman bagi Kardinal ki tep ki vote jengki. De kata dem bami da ka jing tang ya ki vote ne ki kot election jengki Kardinal bakatei ka Atoskhana ka ba pentip shua ya ka jing penbena na u Kardinal protodikon. Men ha ka atarik ujemang ki nongtrei kari Vatican kila Pyndait ya katei ka Atoskhana ha Cistine Chapel. Hakaba baro ki kmat insa pai he kini kisngi banwan banyu i ya katadem kaba penbena la jid yo pu batmai NIAM kat ba ki jing penkre ki dangya shakmat ban sedang ya ka election hakan yo torik ujemang la khang no ya ka Cistine Chapel bat hakisngi banwan kinong trei kin penbej ya ka jaka bat kitiar kitar ban penkre na ka benta kani ka election ni ka Jingjied ya uppa Bakhuid ubat mai.